Shubor nakaslem jong unong san hima. Ibaro kinong Krisyan gibi ikijonga kente chenrang ikna kisamla baro ngai ke jeng kublai ke bakerpang yapi haga kertang ke batiang tam jong Yesus Kristus ulang nong pen imbe ijujonga haga ba ula seyang anak yang kesam ke jonga ula pen mi yang asyamadan nak benta jong pi ki pai ba ki babun ki balang ki ba ik ki baton ki jonga kumta ngas ngau ban ai ke jeng kublai ke bakerpang yapi baro ublai unang kerku yapi ba pinang yo kemet ke bakot ke bakya ba pinang dan ke jing ik ke jing ya teli kumba pi pen i haga ne kesni ke jing ya ik ke jing ya teli kalong kabor na kabenta ke jing ya le ke jonga kumta haga ne ka por ngapen pau shapi ki pat ba ki bayadon haga ne ka jaka haka bagi doktor ki wan ban penbor yang ngaban le cho hospital henre nga ya thu ya pi baro ki para ba e ki jonga ki hinmen ki ba e ki jonga nga wan ban tia hadia po surang om na kabenta ban le tia haki hospital henre nga wan ban dawa yaw surak na kabenta ka jing don kam jong pat ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no nakane ka jaka kadai ban ai no mardar ya ka jing dua dawa ka jonga yaw surak ubadai na dan nong pa siya sanapur kata kadai ke jing kwa ka jonga ban kran hapadeng jong pi baro kublai shubun kublai si hajar ngo kasur kombendas nomor 5 kilong kemai